Yoro you try. Hallelujah. Ngadap ka jing sngongo yo belai. Bat ngada ai ngo yo try. Ubala ri ubala sumar. Yang alem ye pi. Hapedeng jong kini kat art liki benai. Kabang ye ya. Ya kabang ye im. Daka jing don rengkat jo belai. Daka jing ri ka jo belai. Daka jing sumar ka jong try. Daka jing da ka jong try. Haduk ko bo belai penyo ini. Hakan ka por ka bakanta. Ya kabangin kliap no yo ni usnem. Barim. But ya kabangin jam no. Hawai pat umau jam. Yauta usnem ubatamai. Hashua bapinjam usnem batamai. Hashua bapinyat usnem batamai. Ngadon ban ong ye piha kan ka por ka bakanta. Ya ka ai ka bau munsim utrai bu aka dok not janga. Ya ka ai ka bau munsim ublai pensyai apo janga. Ngadon ban ong ye pi ha kan ka por ka bakanta. Ko kilong kapa. Ko kilong kami. Ko ki khun samla kan tebat shenrang. Nga ong ye pi ha kan ka por ka bakanta. How pi jam you snem batamai. How pin yai how snem batamai. To rai ka GM jong pi. But to kut jingmut ro. Ban syakri yo jisu. Ban kongo yo jisu. Ban eat yo jisu. Ban le ekamon ka jong jisu. But ban imru na kabanta ka jong jisu. Balay nga ong kumta. Balay nga yutu ipi kumta. Namar ba u jisu ula janwan. Ka jingrong no ka jong o kabala hajan. Baru try unsawan. Unwan ban shimti no yalaki jong. Pimla ban tip lano kan jia. Ondan batip ika sngi lemne ka por. Ika jingrong no lemne ka jingwan ba arsin ka jong try. Dete ka daw hakane ka por nga kwa ban ong ipi. Ko kilong kpa, ko kilong kami, ko ki kun samla kan tebat shenrang. Rai ka jingem jong pi. To kun jingmot ban syakri yo try. Ban le ka man jong belai. Ban i yo jisu. Ban kongo yo jisu. Ai bau jisu. Un yo ban shen charlotte ka jingem ka jong pi. Nado mentah. Kendiano di jing singau baha pertai. Kendiano de ka pop. Padiap no swaitan. Pelayim yaladi. Kentis ka jing pedem ka jong try. Hallelujah. Hallelujah. Nga ong ipi. Hallelujah ka ka por ka bekenta. Ken mau pelayim yala ka jong ka jingem. Tu pelaj yaladi naka dujak. Pelaj yaladi naka jingyap ka baar. Lada pidon ka donut ka basisang ka barai bat ka bakot jingmut ka lang nado menta usnam arajar arpusan pin syakri yo blay pin i yo blay pin bud yo blay pin le ka man ka jotrai nang ne nga ong epi nga don ban kershan epi de ka jing duai ngan duai na ka banta ka jong pi ngan duai de menta ka jong pi la ka don na pleng jong pi kum jo kimpat pediang yo jisu kimpat nge yo jisu nado menta nga ong epi pediang yo jisu ka jm ka jong pi nge yo jisu ai jaka yo jisu ka jm ka jong pi la da jisu umyo ka jm ka jong pi la da ka jm jong pi ka dang long thali ka basura ka ba klemu jisu yo pin syakan tai yo pin syakan tai yo pin syabe na kamat ka jong belai na mar ka tin ka jong try ko ang uta ubadan u jiskras udon ka jingkermen ban poy ka jm bam jikot Unyok eka jingem bam jikot. Udon ka jingem ka bam jikot. Henry utau bam don u Jesu Christ. Don ka jingem bam jikot. Na ong ipi la ka jingem ka jong pi. La da u Jesu don. La da try don. La da blay don. Pim ngai yo blay bayam. Pim pediang yo blay bayam. Pim syakri yo blay bayam. Yo syakan tak na kamat ka jo blay. Pin sababe. Pin sababe. De kenang ba ka jing bang kan amlap ipi. Lada ka jing jong pi pimpat pediang yo try pimpat pediang yo jisu pediang yo hakada ka por ka bakanta hawa pi pediang yo jisu hawa pi i yo jisu hawa pi kongo yo jisu hawa pi rai ban syakri yo jisu pila rai pila kon jingmot ban bot yo jisu pi rai kum ong jing ruai ngala kot jingmot ban bot yo jisu lada ki wai kem trero ngamar wai ngan bot yo jisu pi rai kum ta sngap ka ketien so belai ka ong kum ne Pilak pun pulih lang bat nga ni kapor ke bekenta. Kata kadai, Korean ke baar. Kat lai lenong, kada khot ke basan. Kikentin ba ong ne. Yala de hi to yit pi. Yala de hi to yit pi. La pi long ne em haka jingat. Yala de hi to yit pi. Hato pim tip. Pim itu yala de. Ba u Jesus Christ u don happy. Lam do kumta pin long ke bala syakan tak no.
Snap ke ketin ke jom belai ke ong. Pet ialah di. But yet ialah di. Hato pi don am haka jingat yau Jesus Christ. Ublay kuwa yang IP kabagin san haka jingat. Ublay kuwa ban ra yang IP haka ban san haka jingat. Ublay kuwa ban ra yang IP haka jingdap rengyang haka jingat. Daka bagin yo iladi bagi don sisya haka taka jingat yo Jesus Christ. Tip iladi itu iladi Jisu don api. Ladi pi pediang yo. Ladi Jisu don api. Ya pi on kan pai na. Tingi ai ngo yo try. Ni ai ngo yo blay. Ni ai ngo yo Jisu. U Jisu syam ega jingem janga. U Jisu yo ega jingem ga janga. U Jisu yo ega jingem ga jong pi. But ni ngim long shu kita ki bala kan pai no. Namaru Jisu don hange. U blay nom kan pai shu ye pi. Namaru Jisu don haga jingem ga jong pi. Hallelujah. Haga ka por ke bakenta. Ngan duai. Naga benta ka jong pi. Ki barai. Ban ki bakot jingmot. Ban syakriyo try. Ban kok ngok yo try. Ban buat yo try. Ban le ikamon ka jong try. How nu snam. O ba thamai. Ngan duai ru naga benta ka jong pi. Ki bakwak ban priang yo try. Ki bakwak ban eat yo try. Nadok menta. Nadok menta pin nget yo Jisu. Nadok menta pin aija ka yo Jisu. Haga jingem ka jong pi. Ngan duai na menta ka jong pi. To ni duai lang hane ka por ka bakenta. Hallelujah, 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 hallelujah. Try nga duai menta ki long pa nga duai menta ki long kami ko Jisu blay jonga hallelujah. Me tip eka dot not jengki me itu eka dot not jengki me tip eka jingmot jengki ko try. Nadok menta ablay kala rai bat kala kot jingmot ko try. Eka ban bot me eka ban syakri me ko try. Eka ban eat me ko try eka ban le eka man ka jame eka blay jonga. Eka man ya rap eka jingem jengki eka man isnela me ka jingem ka jengki ko pa bi jonga. Eka man pensula eka man karshan eka man pen ko bar eka ko try. Hapadeng jonga jing hapadeng jonga jingele man ya rap eka jingem ka jengki ko try. Eka man am no eka blay jonga ka man rang li ke blay jonga ka man rang li ke ko try. Eka man don ringkat lembat ke ko try eka man ya lam eka jingem ka jengki ko try. Men sim khoi ngi da duai ko pa man ya lam man hikai ke ko try. Men ya rap lam eka jingem jengki la ke jing kin wan ko try gin yeng hapadeng jonga jingele abat ke jing ko try. Eka man ai bor ki ko try gin job eka jing ko pa bi nga duai ko blay jonga. La ka thma ko try kan don gin yeng ban ya le thma ki bor jonga jingdom bat ki bor jonga pop bat ki bor jong soitan ko try. Men ai bor ngi blay ngi kadialon baro ke jing boy thap jong soitan blay jonga hallelujah. Eka man karshan ngi ko try ke man ya rap ngi blay jonga. Oh Jisu karshan ki briu ke jome karshan ki khon ke jome. Ya rap ki khon ke jome ko try ki bakot jing ban shekri me ko try. Bakot jimut ban le ka man ka jame bakot jimut ban ko ngo me ka bakot jimut ban sngo bahai me ko try to ya rap ke blay junga to isnela me ke ko try oh blay junga no no ko try ki no blay junga kimpat pediang me kimpat tip ise phang jo me ko try hakare kan ta ga dua ya blay ki sngo ka ka por ke be kan ta ki shas kor ne ka por ke be kan ta hashwa be kin jam nus na thamai ko try jisu ga dua ya blay junga men pas sngo thu e ki ko try men kran ga jingem ga jong ki ko try na do man ta blay kin pediang me kin nget me ko try kin ai jaka me ko try ga jingem ga jongki ega men yo ega jingem jongki na dog ni por ni kentang tuai jisu men ya rabe ke play juga hallelujah ho raba baba shande la masokoro bakayan dara shande try ya rabe ke play jonga isnai jisus nyaw snai lam play jonga oh play bakrabor play badan ba kabram nga ai sheme ka jingo nga ai sheme try karteng jisu ngi pan kine baro amen amen yaro it try ko kelong pa ko kelong kami pet kot jingmut ban syakriyo try kot jingmut ban bot yu try kot jingmut ban le ekamon jong try kot jingmut ban sngau bahayo blai ko kelong pa kelong kami kitu empat pediang yu Jisu empat nget yu Jisu naduk menta nget yu Jisu pediang yu Jisu haka GM ka jong pi wat penlong ka GM jong pi ke batli ke basuda ke bakhlam u Jisu ai ba ka GM ka jong pi ba u Jisu ndon ka GM jong pi u Jisu ndon ka donot jong pi u Jisu sin shar ka GM ka jong pi ai lat yu Jisu un chong sngo ba haga donut ka jong pi un yo e ka GM jong pi lem de kum ta pin long ke bala kan tait no hadala don u Jisu pin om sha kan tait shu akas nge jing bishar u don u Jisu hallelujah haba don u Jisu ka GM jong pi don ka GM ka obam jikot haba don u Jisu ka GM jong pi pin don ka hima ka jong try haba don u Jisu ka GM jong pi pin don ka jing suk ka jong blai haba don u Jisu ka GM jong pi pin don ka jing kemen pindon ha kata ka GM ka babam jikot ha ka hima ka jong try utabu dan kun udan ka GM utabam dan kun dan ka GM ublai jeng ka jing suk ublai jeng ka jing kemen unlong lembat pi nam ta ka baram jengo amen